ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Ka India kala Khang lut Sbak ya ka giat jong ka Baglihar Hydroelectric Power Project Dam hagawa Chenab bat ka kala sakut Sbak hagabakiwa kibadon hajan ka Pakistan kila Tyrkhong lut raw. Kani ka jingkhang Lynti ka India ka long ru shibenta kum ka jingpen pau ya ka dak jong ka jingpen sange no shipor ya ka Indus Water Treaty. Kumban supan kan mau bagi India kala shim ya ka rai ban pensange no ya ka Indus Water Treaty hadian ka jinghiar thma kile no Pakistan ha Pahalgam. Ka Indus Water Treaty kadai ka saskular ka bagi India kala ya soibat ka Pakistan haus nem khat khandai span reupo. Kanong rim jong ani ka saskular ka long ban ya yo bentalang ya ka na ki hinriu teliki wa kata ka wa Indus, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas bat Sutlej. Lada ka India kampalaj ka Pakistan kandon hapadeng ka jing ka bakraw na marba ka upkerman ya ka na gini ki hinriu teliki wa.